Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance to ka la thaw thymmai ïa ka komiti jong baroh ki seng saiñ pyrthei jong ka jylla, kaban ïakren halor ka jingpyntreikam ïa ka reservation roster bad ka jingpyntreikam ïa ka reservation policy hapoh ka jylla. Katkum ka jingpynbna ba la pyntip da ka tnat political, la ai por ïa kane ka komiti ba kan phah ïa ka jingai jingmut hapoh shi bnai sha ka sorkar naduh ba pynmih ïa kane ka jingpynbna. U Chief Secretary jong ka jylla, u Bah D.P. Wahlang, u la pyntip ba ïa kane ka komiti ba thymmai yn khlieh hi da ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah, ka Kong Ampareen Lyngdoh, kum ka chairperson. Ka jingpynbna jong ka sorkar ka la mih ruh tang shi sngi hadien ba ka Committee on Reservation Roster ba la khlieh da ka Kong Ampareen, kaba shong jingïalang ha ka sien ba nyngkong eh hadien ka sngi nyngkong, ka la rai ban kyrpad ïa ka sorkar jylla ba kan pynïar ïa ki kti treikam jong ka komiti palat ïa ka roster system da kaba shah ne ailad ba kan ïakren lang halor ka job reservation policy. Kane ka la mih hadien ba ka seng Voice of People Party lane VPP, kaba don saw ngut ki MLA, ka la rai ban ym ïadon bynta lang ha ka komiti tad haduh ba ka sorkar ka mynjur ban ïakren halor ka job reservation policy. Ki dkhot jong kane ka komiti ba thymmai ki dei kiba mihkhmat na baroh ki seng saiñ pyrthei ka jylla. Kine ki long u Sinik M Sangma, AITC, Bah H.M. Shangpliang, BJP, Augustine Marak, GNC, Bah K.P. Pangniang, HSPDP, Bah Ronnie V. Lyngdoh, INC, Bah Pyndapborthiaw Saibon Khnam, u D.R.W. Kharlukhi, NPP, bad Renikton L. Thongkar, UDP, Bah Ardent Miller Basaiawmoit, VPP, Chief Secretary ka jylla, bad u Commissioner and Secretary ka tnat political kum member secretary. U Chief Secretary u la pyntip ba khnang ban ailad ïa ka jingmihkhmat ba shong hok na baroh ki kynhun ki seng saiñ pyrthei, ki lah ban phah mihkhmat samar ar ngut na pdeng ki briew ba la paw kyrteng ha ka jingpynbna. Khublei shibun.